and their families. Ki nongrep synsar ka thaiñ Maweit ha West Khasi Hills ki la ïakynduh jingeh na ka daw ka jinghiar dor palat jong u synsar. Ka dor ka long hapdeng 120 tyngka shi kilo ha u snem 2021 bad 2022. Hynrei mynta u la hiar sha ka 40 tyngka shi kilo, kaba ktah ïa ka kamai kajih jong ki nongrep. Da ka jingkiew dor bad da ka jingduna ka jingdawa ha ïew ha hat, ki nongrep ki la kyrpad ka sorkar ban ai ka jingkyrshan ha kum kane ka por. Ngi don ka jingeh namar ba ngim lah shuh ban im. Namar ngi khmih lynti tang ïa u synsar u long ban im ïa ka bam bad ban khang skul ha ki ïing ki sem ki jong ngi hapoh shnong poh thaw bad ka state ka jylla baroh. Ki dor kine ki snem kiba la leit noh ka long ki lah ban kiew noh 100, 100 bad 120. Ha ki snem kiba la leit noh ha ki 2021, 22, kumta ter ter. Te mynta u snem ka long, ka dor ka long tang 40 tyngka. Te dei halor kane ka long ngi kum ki nongrep synsar ngi don ka jingeh bha. Te ngi la duhnong bha shibun. Ha kawei ka jingjia ba sngewsih la lap ïa